Ka sukses kamdei na bangidon nya ki kali, kamdei na bangidon nya kaspa, kamdei na bangidon ya ki ying ki bahe, kamdei na bangi phong ya ki jan ki barem dor, handai ka sukses kalong na ba ublei ulatho ya ka kerteng jongi haka kitab ka jing im. Hawat ngidon kam ya gitaru, kat bangi dang im hakini ka perthei ngidon kam ya ki jingbam ya ka ban penkedang ya ka kepok ke jongi ngihap ban wat ru ya kita tang ba kumbang ngiwat ya kita ngidon kam ru ban wat ya ki hima ke jong play na bau jisu ong lapin pule na Matius lanong ka ba Henry ka dekhot ka ba arpeusan bat lai peulai jisu ong namar kata nga ong happy wat khuslai yala ka jing im ka e ba phin bam lane ka e ba phindi lemne ya ka met jong phi ka e ba phin kup ka jing im kam long ka ba kham kor ya ka jing bam ka met ru ya ka chan kup jisu ong wat khuslai ya ka e ka ba phin bam wat khuslai ya ka e ka ba phin kup ong jisu ru jisu ong hang ne hendrei phin ya wat shwa ya ka hima uble bat ya ka hok jong u ti ya kini ki e baro on sa ai lang tam happy ngidon kam ban wat shwa ya uble bat ki ngi don kam bat ki kine ki spa ki kali bat ki ngidon kam uble un ai hingi bat ka ban kong ngin wat shwa ya uble ngin wat shwa ya ki hima ka jong uble kamun toy ayu ye ngai phil da ngin don ya kita ki spa ngin don ya kita ki kali ru na ba uble tho ya ngai phi haka kitab ka jing im jong u na ba uble ai ya ngai phi ka jing im kamun toy ayu yang ngi larangin yo I kitaru bat kan kong ngide ban wat ya ki hima ka jong uble bat ki kita ki spa kita ki kali kita ki ba ki jing don kam ki jongi ki ba kan jado uble un ai ngi bat ka ban kong ngi wat shwa ya ki ba kan jaman sim kumnungin yo kita kita ka hima ke jong ble da ka ba ngi IT sha uble na ba ngi IT sha uble un pen thamai ya ka hima ka bajot ka hima ka batingit ka jongi hapo donot jongi un pen thamai un bu dala ka hima ka jong u hapo donot jongi pan bu da ka hima ka ba itnat ka jong u ka hima ka ba thamai ka ba tang shupej ru la itnat ki khmat na ba ka hima ka jong ble ka long ka ba itnat la ngi ai sha uble ka jing im jongi uble un yo pan thamai ya ka jing im jongi uble un yo bu da ka hima ka jong u hapo donut jongi ka ta ken uble un ai ngin yo ru ya ka ta ka hima ka jong u ta ka ta hinga kwa ban sam shpi to ble un kur khui phi we pe ki be pe ya ka ne ka video